Kishpautali kiri kibarius pak tam ha ke pertai. Kapdeng soba pik parlo kibisngau tanat ban page ya ke video ha kane ke channel. Ha kane ke video metakas nginia page ya kishpautali kiri kibarius pak tam ha ke pertai. Pan nginia page ru kumno lakhen ya ke jingrus pak jong kiri ha ke pertai. Haba kibriu giyok snaw ya ke kenten kiri ke berius pak tam ke pertai ke jupar khat pej pakidai kita kiri ke baim ke jingim ke berius pak kiri ke basyong-suk syong-syangan lane kiri ke baklan bor lane kiri ke badon ke sorkar ke baklan Henry hato pila jumbudur kumno lakhen ya ke jingrus pak jong kari telada pimtip kumno lakhen ya ke jingrus pak jong kari hakane ke video ngina pej kumno lakhen ya ke jingrus pak jong kari Panginia Pedro ya kishpautali kiri kibarius pak tam ha ke pertai. Teha ke baningkong ha shwa bangin pej ya kishpautali kiri kibarius pak tam nina pej shwa kumno lakhen ya ke jingrus pak jong kine kiri. Ya ke jingrus pak jong kiri lakhen neng ba ke GDP kabamut Gross Domestic Product. Bat pila ruban kali ke kata ke Gross Domestic Product. Bat hakane ke video ngan batai ke kata ke GDP. Lande kata ke Gross Domestic Product. Ke GDP ke mood ba ke dor jong kimar bat ke jing penmi pisa jong kari ha ke sisnem. Lande ke GDP ke teu ya ke pisa ke bakari ke kamai neng ba kine kitiar ki ba ke penmi ha ke sisnem. Nuksa lada ki karkhana shina kali shina jan shina mobile bat ki wei bat ki jing syakri kum ki doktor ki nong hikai ki bank ki hotel pat ki wei kador jong kine baro on kenlang pat kata ken kalong ke GDP nuksa ka bar lada kari ke penmi mar kum ki karkhana shna jan shna kali pat ki wei pat ki jing syakri kum ki doktor ki nong hikai ki bank pat ki wei kami shispak klur ha ka shisnem ke GDP jong kari ru kalong shispak klur ha ka shisnem Balada ke GDP ka he kamud ba ka jingyok jingkot jongkari ru ka he balada ke GDP ka kam he kamud ba ka jing penmi tiar pat ka jing syakri ru kalong ka ba kam he henrai ke GDP kamud ba barok kinong syong syong jong kata kari kinlong ki ba riuspa te paralok nalangej ba pilas ngotu kumno lakhen ya ka jing ruspa jongkari pat ka kata ka GDP Tementang ina pedno ya kishpautali kiri kibarius pak tam ha ke pertai. Panginia Pedro karno ki kamai ha ke sisnem. Panginia nujoru pat ka pisa India kenang bangin sotu bah karno ki kamai ha ke sisnem. Te paralog ngano penslam syuk ke por jongpi tungina pedno ya kine kishpautali kiri. Ha ke kadan ke bashipau dai kari Kanada. Marka GDP lane ka jingkamai jong kari Kanada haka sisnem kapoi hado R.1 trilion AA ladangi penkala ke pisa India kapoi hado R.1 lakh klur AA Marka Kanada kapoi haka kadan bashpau haka jingrus pa haka pertai dai na kadau jong ka jingdon jong ka yaki marpo kendau ki babon bha kum ya ko umpnyang par kum juru ka natural gas par kum juru haka rep karyang Pat ke Kanada kalong kum kawai kari kabadon ya kata ka strong banking system. Pat kalong ru kum kawai kari kabalaroi bha ha ka jingnang jing start. Perwala ke Kanada kalong kari kabarit pat bha kabaduna ha ka jingdon jukinong syong shinong. Henry leng ba ka jingrus pa jongka ha ki marpo kendau kala kalalong kum kawai kari kabarius pa bha ha ka yok ka kot panyanu jor pat ki wei kiri jong ka pertai. Bar haka kerdan bakandai dai kari Rusia kaba ka GDP jongka kapoi hado R.1 trilion AA paladangi penkela ke pisa India kapoi hado arspa karsau lak klur AA bar ka Rusia ru kalong kum kawai kari kabarius pa bha hakimar po kendau kum ko umpnyang natural gas udoyong bar kiwei Par ka jingla jongka Rusia pan ekspor ya kitiar jongka syakiwei kiri jongka pertai kadai ka dauba kabala penlong ka Rusia kum kawai kari kabaklan bha hakayo ka kot parwatla ka Rusia jaya kendu shibun ki jing namar ka jing yartma jongka ya kiwei kiri pat kiri kilaban ya kitiar jongka Rusia henrai ka Rusia kadang long pat kum kawai kari kabaklan bha hakayo ka kot jong ka pertai bar haka kadan bapra dai kari Itali kaba ka GDP jongka
kapoi hadu arpenyo trilian AA. Baladangi penkala pisa India kapoi hadu laispa arpue laklur AA. Barka Itali kalong kum kuwei kari kabarius pak bha takaba ka jingdon jongka yaki brand ki barem dor yaki fashion ki kali ki barem dor barki jaka ki ba I tanat. Barka jingla jongka Itali pan export yaki kali ki barem dor kum yaka Ferrari sport car kabala penlong kari Itali kum kuwei kari kabarius pak bha hakayo kakot. Baraka kedar banyau dai kari France kaba ka GDP jongka kapoi hadu laipun riu trilian AA. Berladangi penkala pisa India kapoi hadu laispa pralaklur AA. Barka France kalong kum kawai kari kabarius pak bha hadau ba Europe. Takaba kadon yaki jaka ki ba itanat ka jingla jongka pan penmi yaki marep mariang ka jingdon jongka yaki mar ki barem dor pat kum juru haka pisa tengka. Barlaong ba taki million ngut kitoris kilej visit yaka Fran manla usnem. Barlaong ba lapen mi kumba taki billion dollar AA ha kasisnem. Barka France kalong ru kum kawai kari kabadon yaki brands ki barem dor berkum juru yaki company ki bapau bah ha kepertei. Pada kekedan bandriu dari ke United Kingdom kaba ka GDP jongka kapoi hadu 1.r trilian dolar AA. Paladangi penkala pisa India kapoi hadu laispa san kendai laklur AA. Ka UK kalong kum kuwei kari kabaklan bah hakapisa tingka lane kadai kata ka global financial powerhouse. Barka UK kalong kum kuwei kari kabaklan bah haka banking, insurance, investment service, teknologi haka koj kakya haka pule puthi lane ka jingnang jingstat. Perwatla kalong kari kabarit bah Henry kalong kum kuwei kari kabaklan bah hakayo kakot. Barha kekedan basan dai kari Japan takaba ka GDP jongka kapoi hadu 1.1 trilian dolar AA. Perladangi penkala jaka pisa India kapoi hadu laispa prapui laklur AA. Barhadin katma ba baar ka Japan kala kelalong kum kawai kari kabarius pak bha ha kayo kakot. Namar ka jinglong disiplin jongka par ka jingklan jongka par penmi kali ki robot par ki wei ki teknologi payara be kiri jongka perthei par ka donro ek company ki baklan bha ki bala sutit hakeleng kiri jong ke perthei. Bar kekedan basau dai kari India takaba ka GDP jongka kapoi hadu 1.1 trilian dolar AA. Paladangi penkala jaka pisa India kapoi hadu laispa prapusan laklur AA. Barka India menta kalong kum kawai kari kapastet bah hakaroi kapar lane hakayo kakot. Bar namar ka jingdon jongka India hadu 6.1 billion ngut AA kibreu lane kinong snong jongka kalapen kalayaka kum kawai kari kabaton shibun bah kinong trei par kabadon ru shibun kinong tit yakitiar kitar. Barka India kalong kum kawai kari kabarius pa haka culture par kalong ru kari kabaroi stat bah haka jingnang jingstat. Barha kekedan balai dai kari Germany takaba ka GDP jongka kapoi hadu 1.9 trilian dolar AA. Paladangi penkala jaka pisa India kapoi hadu sauspa san pulai laklur AA. Barka Germany kalong kum kawai kari kabarius pak bha takaba kalayo ekataka kerteng kabaong ka Germany kalong kataka engine nabitaki karkhana hadau ba Europe. Barka jingla jong ka Germany pan penmi yakitiar ki babha ki machine ki chemical par kum juru ka jingla jong ka pan export yakitiar jong ka syakiri jong ka perthei barka jingbha jong kitiar barka jingne slam barka la penlong yakitiar jong kari Germany pan yajeu bah hakeleng kiri jong ka perthei barka la penlong ru ka Germany kum kawai kari ka baklan bha hakayo kakot. Bar haka kedan baar dai kari China takaba ka GDP jong kari China kapoi hadu arpeu penyau trilian dolar AA. Palarangi penkala jaka pisa India kapoi hadu 6,000 nyospa nyopau laklur AA. Barkari China kalong kum kawai kari kabaklan bha par kabarius pak bha naduk ki post nem ki ba menshua takaba ka jingkala jongka naka developing nation jaka manufacturing powerhouse. Ka China ka penmi pat ka China ya barok ki tiar jongka lengba ki machine palengba ka jingdon jongka shibun kinong tet
barah kador ka babiang kala penlong ka chana kum kawai kari ka barius pa bha ha ka perthei pada ka kadan banikong dei kari United States dakaba ka GDP jongka kapoi hadu lifeway penpra trilion dolar AA barladangi penkala ka pisa India kapoi hadu arhajar nyospa khandai lak klur AA ka US kadang ini hi kum kawai kari ka barius pa tam ha ka perthei takaba ka jingdon jongka ya ki karkhana ki baklan bha ki teknologi ki baklan bha ya ka pisa tingka ya ki aerospace parkum juru ya ki artificial intelligence lane ki AI par ka US ka don ya ki company ki bashani bha bar ki baya yau bha hakeleng kiri jong ka perthei badai na kene ka daw ken ka US ka sakalalong kum kawai kari ka baklan bha hakayo ka kot jong ka perthei bar kini ken kidai kita kishpautli kiri ki barius pa tam ha ka perthei bar ka jingkhen ya ka jingrus pa jong kini kiri kamshem la dei na ka daw ka jingkhan ki sipai lane ka jingkhan ka sarkar lane ka jingrus pa lane ka jingbon breu lane ka jinghe jong ka jaka lane ka jingrus pa jong kinong shong shnong henrei la khen katkum ka jingyo jingkot jong kari lane katkum ka GDP te paralog mentakas ngitang kini ki video ki bakendiat dengan ngej bapilayo katau katne ki jing mentoi nakane ka video pat kini ken kidai kita kishpau teli kiri ki barius pa tam ha ka perthei pat ngedru bapilas ngothu kumno la ken ya ka jingrus pa jongkari ha ka perthei te paralog lada pisngau ba kane ka video ka ai jing hikaya pi katau katne pila ban subscribe kane ka channel ba pila ban yo ya ki video ki bangan sapen mi pat kum juru kum kadak ban support perban ajing kerjaan ya kane ka channel kublai shibon